Kublai ki baro ki parlok ki parajor ki paradoh ki parasnam mentang asngi ngayo ya kini kalat ke kabu ban yo pan ya kendu bat kini ki mo ki artis nang ni napo jaitbynriew bejongi haga juga por ni don lang iwe belong i director haga juga por i producer haga juga por te kam tam kumwei lagi paradoh parathai napo southwest mo ngasau sorong habang iyo pan ya kendu kumne dia kita ki samla ki badon jingkit kli bat ki badon ya kasap kapong bat ki keloi ban tempau ke pertai te ngi ya kendu ang ni ngi yo ban introduce ki bat ngin satip khambha sisu na ki ba ka kaba na kaliang joti ti kwa ban penpau le pen sau sakmat sau ki pat ba te ya kwa ki ba kin pen itu swa ialade iwe den iwe ma nga kerteng i ba eligious thamni kerteng chunga dei welpon mesong Teng zonga kadai abanong klau. Te mantap let's say pila yo skau kapten joki rei pimtip ba mano badai mo aktor actress mano badai director te manta ngatharai haswa bangin poi shagiwe gi banta ikwa ban keling kendiap lo ikwa ban keli na iwe nei puron let's say jong ka film mo I kapten kumno pi kong aba no cloud dai te su kwa ban tip kendiat swa shaphrang ka story jong kong aba pi song pisa sano nang ta nadu mono pila room sakani ka kam ak film nang ta ka ka ba pen ketik la ni ka ba pen long pi ba pin kwa ban sim ban ta ti ni ki kam acting mo au no pila pan jumpa pengi kita Ti ngasyong asa apo pom nakrai apo rang bibi. Ti ka jing linti jonga hakani ka kam film la don kumpa parasnam tam. Ti nadu ningkong ngashed akswa haki barit shama kumpa ki serial nang ta ki short film ki music video nang ta pa de ngalayo kalat ban ang haka film bakam he. Ti ngade ka puran jong ka film ningkar. tetap tak Alright. te menta kwa ban namal ngidon nei ba welbon men song te ne se pila jui ki music video pila jui ki film ki serial ki short film kom ta ter te se pi kwa ban tip mo sapang jong i dei na nang ta i shong i sa chano nang ta cái penlong mo ba in stanat na ne ba in sin banta kang kini ki kam ak film cái ba pen ketik i la ne mano ba ai men sim mo ba pinyo ban sim ya kan ka jaka mo pa pi rumah tani kam ak film ke jopi te ka shinong chunga ka dei na maulin ka ba po ka blok mau kon ru te ya mantai nga sa shilong apok se te ka ma pringtik nga bangan room sini ka kam ak film te ka dei nado bangadang ri nga chai sutanat banshan tiket bananya kisngi kipor nga sethui bangadoni ka sap hani kiliang acting te kumtoi te nga stang naga baridi te nagi kumki music video nang ta kumki serial te kumtai te ki director ki itu lang baki serial lang baki music video hi te akublei ru shibertamo ya ublei ubala ai nga gani ka sap kinmo ban khot ha ka film te hagani film langkar te nukong akublei yai director ni lang hangni iba ilikis thongi iba la ibit yang abangan shimi gini karul jonga de film langkar te kumtai te to kublich pun ni kong aba nang tai ba welbon mo ba kila ya thu bat kila pen silo ingi ya kita ki jingat den ti jong ki haswa bakin jam la ni bat kin poi saka we bat ka benta bakin yo bandrung ki screen ki pahe ngi la banong mo desi barobor pidang ki padba ki ui ka talent ke jong pi tang ha ki versan pin pot Christmas la ni ki versan ki drama apo ki snong ki thau la ni ki school lesson chwa te hadin to se ki ui pi apo ki YouTube mo haki versan social media te mantapat ipan ba ki ui so ni pi ka screen ka bahe te sotanat sibune ka tanang ta ka dei ka achievement ka bahe nang ta jong ti te mantangi don ruang ne i balong i director ba i producer juga puat te kan super itu ya pi kendiat kalong ba ini ide way nei samla na po kadong athan southwest kasil mo te iba eligious ibang laju banas pang johi
gamar naduk tu gipor bang 4 so tu iru watang kata ka social media la ni ka YouTube penrai nilai i ka channel ka jong i ialade wei la nong island sim la ni nong pratlen ti te pin kam tip kam ha su moi i hakanu ka liang ba i chu trei na ni chu ta la ni ka profession ka jong i mo ka ba i judon barabor nang ta ka ka penlong i ba in yo ban sim ya ka ni ka benta la ni ka ni ka senjam ban sim ban ong ban ru ka jing berkat ba ong ba le se mo ban ong bangin pelat no la ni bangin sna no da ka film la ni bangin ban penmi no ki film mo ban contribute hang ne pok jat pedu jongi ban ya kita ki film khasi te ka ka ba penlong ye pi but naduk menu pila don ha ni ka kam mo ka ba pila ban sim ye ka benta kamu director baru producer te so tanad ban kan du bat pi paradoh parasnam ni para thai no manong ba marsilyang ka sinong nga nga day na ngundraw sa west Castle Hill ka blok ka baha papo makrwan te nga so tanad ban kren hang ni na ban fall kan ni ka banyak kren kan dia halor kan ka film lengkar ka ba ngin supply tel bano haka lipotric hapo biju senama pat hapo bernihat te ka ba penlong yang nga bangan rong hakan ni ka film kalong ba ningkong ngadon tang i YouTube te na ka YouTube kajing mi na ni kajing yo ro ka dei ka barem ba henry ka dei ro ka wei ka ba ajing mento yang ni na ne ka ba yarab yang ni kumno bangin se ya ka sap kan ka bang don ka ba uble ula ayang ni namar ba leng ba ka tu hi kibriu kisai thu yang ni ba ni kerten ni de mano mo kam tam menta le long ni so tanat ni yo i ba kat banang mi kisni kilabon ki kinsamla ki bala mi la ni ki ba ya shakman pan mi ban pau ya kasab la jam hapo itu ka we ka long ba bangan rung ni ha film ka de namar ba na yo i ken ya ka nga juso tanan ban ring video la ni ban shandor te ban kam long professional te nga hikaya la jong kumno bangan ring kumno bangan penbit penbiang la kade ya ka music video ka documentary la ni mentale ngala so tanan pan sina film namar kum haka juk ka menta ka jenjar ba bangin wat kam te menta ngaso tenan ban snakam dari banong ban wat kam na namar ba na ngalatanga snakam nga dei sendon ubos jong la jom ngam dere long ubos jong kinong train ngam kain de bang ade ubos jong kinong train reng ade ubos la jom namar bale kajing mu jong perkat jong kalong la lut kalong ba kat sebanga ngamon ngatrero bale banga ong ba ladana lik tre la ngatre ka kam sorka ngatre kanu ka kam jang kibreu ngatre si tom sibu ka de henry kanta henry ladang hala yo ka payment si kren yo prahajar si benai tenre ka kam la jong mentangan ngala ban yo si tengka si benai ngatre henry kanta henry ka kam la jong kat banga nang tre si tom kanang wan long kanang kiew ta te kadon kam kajing tresitom kan te na kata kadau menta nang ni sakmat kani kade kasin baneng ko yang abangan sna ya ka film re takadau long ngidon kam kajing kyrshan na kipad namar ba kinwan peja kani ka film bakin airo ka feedback bakalong kumno ka kabyang ne kambyang namar ngingi mlaban bishar dalade yalade re leng ba jong kipad kin bishar himaki te ngiro lada kem hun ngi kwa ban tresitom ban iaka ke baki pajba ki kwa kata kade katong ka jonga namar lada ki pajba ki hun ya ka film ka bang asna ban ngar ngasngo komen ken namar ba de na ka jing kyrshan jong ki hi ban ngasna ro na benta jong ki pajba hi baka de kan jing mento ya ki ya ngaro kumju hi kata hi to skautanat si bun mo ya kita ki jing pasat jing mut bat kum juru gi jing pensngau na kaliang jong samla ini just thong ni balong i director bat i producer ru ju popot tiga ketin ke bagi kam sultanat ke bagi oslo ni i galong ba ide itai lalong lo komunitai nong ai kam
Om dai shu ilong wat kam ri la long no ita inong sengkam inong ai kam ru nam ta jong kiwei ki kinsamla. Namar gi pej hakani ka cuk ka pementa kataka unemployment issue ka ka wei ka ba la long mau jung thu sisa ya ka imlang ka salang jong i ba sami kita ki jing kharoi jong ki drops la ni kita ki anti social elements mo ila panong ten rei len ba jong kini ki samla ki badon ne ka sap bat ki badon ne jing kit kli ka ba ki kloi ban mi sakmat ban shim ye ka ni ka le kor ka long ka jing kerku sha nam ta ka in yang ka salang bat kalau sha ka platform bat nam ta kita ki samla don sap hanen pu jat bru mo laki long ki bandai ki aktor actress la pandai kita ki kang ne mo hakata kanu ka feel ka ba baki ki don ne ka sap ka bong te mentangin point yang sai kong abanong cloud mo te kong apa tila tania tu ini mo hakani ka film ka pi ai ka deng lengkar pi sim benta ko mi ai nang ta pi slow kum no pi yo ban sim benta hakani ka film mo pila pan jubab la pi la tania tu ini pin share kita ki experience jong pi lemba hakani ka jing sim benta hakani ka film lengkar Ti hakani ka film lingkar te komansya thu ki puran dan arngut manga bat isan milian ti shiteng ka film kani ka jong story jonga shiteng ka film lo long kadi ka jong i te hakani ka film ba ka karakter jonga te kanomla ma batai detail seki pai ba nama long along kumya thu lupa na te mo ka long gum no ka film te asukwa hi ba ki pai ba kin man sakhi hi kan te ka jing ya linti hakani ka kam film bat long ko ban shot ho min shwa long ayo ban ak tang haki short film tang haki series long ki ba mi tang hapo YouTube te da ong no long kadang kham suk kan te menta pade ka long ka sinjam ba ya ka ba kham halor ka dei ha big screen da mo hapo cinema te long ke jing e ru long ka kham don kan long ka kham ya pherte ka ba ya ak ha YouTube bat hapo film he da mo te hnoi da ka jing tre shitong bat da ka sap ka ba ublei uai napin dan kampau ya ka bat da ka jing yarap lang chung ki babon mo kham tam i director ki producer te akermen ba kan sapoi sya ka thong hi kan ban akermen ba kan ka film jungi kan wan ra ya ka jing chop mo kembangi da tre shitom te kan siu kelyang kum tang yang ni ta oi ta se kata ka jibab ka jong pi so tana sibun te ikermen ru umpa he to ka dei kambo ong pi balada ngin disclose lu ya ka story jong ka film menta ane de non jing mu chu ban net pe ta for sindama lo dengan tarai ki bat ba kin sa wan ban sakhi ha ka kanu tarik tiao like hoterik de dan tau na go si de ka por kat lo kanu beje kapor kan dei kharwishten namta arbachi namta sanbachi ba inyo bachi bakum chu de kan pen hiru po perni hat apa ni haberni kapor ka dei arbachi bat sanbachi namar ba ki than khoi long ki da chingai am pen an shu sha server pe mo tingi pen inam sa thik nang ban long ba tu gi bala sa chingai na fasor nung kin dio la kin ba pi ba ki det pe snong chum ki ba ta snong chum ki okay to place pun ni tagi jibab ki jopi le menta ngin poi sai mor hi wei samla i welbon men so te haba i yatu mene ni so kop komba idang dei ka first time nam ta jong i ha ka big screen ne ngam tin in saya tu hi in sa share hi te in skwa pan tin mo ka experience but ka jing shem ga jong pi jing lap ga jong pi but pi ak ko mi ha ni ka film mo pi sim ko banta ko ni nang ta ka thai ka expectation jong pi mo leng ba andala perlat pat ba ka ni ka film pi expect ayu thai na di pat ba mo leng ba kata ka jing kyrshan jong pi pat ba ha ni ka ba ye de ka ni ka perlat pat ba ngoi ka ni ka film te pila pen tu ini hingga sekarang apa well fun te hoi ngala da acting ka ka film ka ba kerteng ka Romeo and Rosie te katu ka de ka film shaphrang ka love story te kai pher bakla bak bagani ka film ka ba kerteng ka lengkar te ka film ka pher ji sai na ki wei ki film ka ba mangai kin ngala da te ka hagani ka film ka bon ma karakter ngang te teng ialade ngasngo kumbanga dei uta aktor te teng pan ngaso kumagade ta ukang te kalong pher kalong ba kan ka karakter ngene te bar ngaso kemen si gede ba ngayo akeni ka film kalong ru kumba kai nga kuno ban acting kuno bangan sei skill mo pher but kumtai te kumbangi la tristomi kum katim lengkar te nadu ki director nadu ki producer mo kila don bental kila ya rap yangi hakal yang kumno bagin acting te ngila ya du thiadu dam hero kata ti kila hikaya nga kuno bangan le
te ladang nang balai kila pendi bang hablek kumta te makir kira tristom syadu kata-kata nga ai ko blei syaru yai iligis tongi director jingi ba nga isa daga chong khamat bada ida tristom jisha bar nga tuai mung film ba under release ni film alai ko tri di tahun Agos te kanlong sya ke jing job bar hamta mo ke jing kemajani ki artis ke besimenta namar baro tu ila tristom ila dut tiaru dem but kadon ko we ke sin ka ba kapan saj kan mau yang ba hadu banda sai ka banda ngi shoot kata kedai ka fighting sen hang te po yudu nama da shoot mesti kamlong re te hadu khnai bajir ki dang bon hayudu te kamta ke Sdang shoot khat ar bajim ta te kata ke ching shoot changi kaya hadu sau bajim stem te kamta kin te ke ching tristom kumbang tristom te kremer kamta ba ki pai ba kin island mo ke kyrshan ke jong pi te lengba ke ching kyrshan ki jong pi ki pai ba te ngi kum ki artis ngi yo mensim Andrei tangi ki artis Andrei gajur ki nong chila kemo te director makin nang yo mensim shisho ban permi ki film sada kiwei pan krang ba lada ki director ki yo mensim basna film te ngi kum ki kinsamla mo jong baro ki gejala jungi ki yo mensim menta namar kalong kum kalat ai kamai jam yang ki kinsamla hakwei kelang ki so jom tai ku boleh cuba seteran si bone mo bang yo snow kita di jing pensnow na kalian joi samla welbon mensau mo ila pensnow ba kumno ke ching haba ya nanti ya ke kam lese abang ipe hapo screen iki lese tentang ongi i komba mo kalong ketika kabalong kombar tel live kaba suk kaba jam rei lese hakipat kinong hak tu kapor lese tharai kamdei ka kaba suk lan kaba jam rei ketika benta kaba adu kata nomor ba kamtam ni lata don hi kasam ni so to sakawairu kajing yaisha mo ono komba ong mentan mo nadu khat arbeji hadu da shai ka bening kamdei ka kajing yat nanti ke basuk mo kede kajing yat nanti ke ba te yang ringi stanat pat badon di samla don samla ni kebejat belu ke jongi mo ka wei ka long ba la lengba ka sap ka fol ke jongi ga long hari du ka por ba kede ka kam ka jam nam pra jongi kata kede ka basuk tanat te mentangin koi dan sai balong i producer but i director of the report mo ni samla ini just tony te mo nama pp sim como director but producer juga fora kanika yang lekar ai ka jing queen ti jong pi ko buwe na kita ginong snap film but ginong temni slim mo ba hangne fo ka chala ka jomi ba hatu kanika ka sap ka phong jogi kun samla ka jogi kadang iaki ne amnang ni sakmat kadang improve ne amnang ni sakmat mo kadang libat kenang yati po kublai shibun ya kata kajing kali ke champi but haka jing yo i ka jonga kat banang mi kisngi ngayo i baki kun samla kila mi chakman but ngayo i ro ba kane kan tadairu kawe na kikam kaba he ba hapo kajalami galaya lese markaban sa ai kam ai jam ro yaki kun samla ke badon hamni ha po ka chala jangti namal haka film hi don bun ki department po we nong bad light we nong ring video we nong le sound we nong long amno long kum nong penratiar long bun ki department tengin ong haka we ka film kaman haka we ka film kamod long kila laban desan phangod ni spangot tolong kala yara ban ai kam yaki kamtam yaki to ki bom dan kam dan jam te kat banang ya kisngi ke por kinong ring video kinong ki kini ki cinematography kila sedang saka investment lamban kit ki kamera babiang babet long kala don ken kata ka jing yakop hapo ka jela jangi te na yo iru ba nang te sakmat ngathai ba kin sabun ki we de ki ban Shna film leng ba katuka OTT platform kaba ka jela megalaya kala sorkar kala dang shu release chen how banai Julai teleng ba katuru thaikan aiman sim yaki nong shna film hapo ka jela henry nakal yong jonga te yakane ka film lengkar ngampat don ere pong ban ai katuka hello megalaya nomor ba yakatungin sa perkhat kam haden te katahi kadai jingyo i jonga henry ngile atres tom ha nakalian katim jongi nadu ngai khublai ya nadu ki artis but
bat baru hi ki badon benta haka ni ka film chami nama de ka jing trash tom ni sala ban poi haka ni ka thon henry baru ka jing trash tom chami pada ka shong haki pat ba ke no kata hi nama ba lada ki pat ba ki mon ban bisar yani ko ban ni da lade ngim la ban bisar de kata hi ngangapan ka jing kyrshan haki pat ba nama ba ka baru ka de ka jing support chaki pat ba yang ki padon sa ki patrash tom lada ki pat ba ki ai ka jing kyrshan ni ki para khasi mo kumasha ong ba kumbadan kawai ka jing rai ba ong ba kumnum to burom kumnum sarong yang ka jong lajong burom yang ka jong kywei te kawan ha kata kadur ke langin kyrshan para khasi ya jong kywei pede la bantai ki film pareng ni ki film long ya kita pada ya kita ngin burom kan ya kapan kong kade bijaki macam-macam Setelah kikintin kiba ipen sengau. Kata kalau ngin sarong ni ke jong lejong bat burum ni ke jong kiwei. Kata kita kentin kiba sengau syong kia bat kiba sengau syong ni adu kata nama ba teng mo ngiblet yang lain pendut por bandit pet Salman Khan bandit pet Akshay bandit pet kita kiwei film harang di film yuwa teng ngi sashtom. Tangba kidon gini ki artis ki don sap kini ki samla don sap lane pok jaitbynriew jong ipat long ajaka bangin ai ke jing kyrshan nam ta jong ki ajaka bangin penstem ila dia bangin ai ka ketiga diang ban support nam ta jong ki pat niele ban yit hangui don idau bangan yo wadau long kidon kum kita mo ha te andrei kata kentin ka balong sarong ke jong lojong bat burum ke jong kiwei long Hakanu kanu kamru kamdei ong baru ki kam kin long perfect lut dan rei long at least ngi ban so sarong ngi ki jong la jong mo te kita ki dei ki ba so tanat bat sakawei ngi yo snau mo nakaliam jong i director i ong ba akaliang jong i in pat kwa ban pha ye ni ka film ni sapo ka halo mi khlaya te khnang ba ngi so tu ba ka e jing perso jong ki kalong ba kipan makin so tu kai wat num expect ba ka di ka film kan mi no menta po halo mi khlaya te apa pikwa ban pet nane mo pikwa ban tip ka ai ka bandon ha kan ka film lengkar bat kintip ru ka definition nane ka jingmut ka ba pura mo na du pasang du babut kan ka ketin lengkar ka mut pihak ban wan i apo biju sindama bat ki jaka ki ba kin sa pentip mo ha ai kin sa pen i ba te mentangin point no sa ka bentang kalong ba menengi la ya kren mo la long kombangi sim interview personal iwe te mentapan ngin ya kren no spang ka film ke ha ngin ya kren no knet spang ka film te long mo lese nakaliang jong i puron lane nakaliang jong i teng shop mo i samla welbon badi aba nong klau lese ki kwa mo ban share long lane ki kwa ban batai khendiat lese hai jing bor jing so tu lane pilaban pasat jingmut yegi padban lese ka ai kata ka jingmut lengkar mo to nai batai ka story jong ka film nai batai khendiat ka ni kata ka jingmut lengkar ka mut ayu mo te lene pilaban sim manu na teng jo filai mut ani ti don pilaban batai aba nong klau ne i ba welbon ne pilaban batai ba eligious ne kata ka jingmut lengkar ka ai ka don cylinder jong ka ni kentin lengkar manu wan sim ya kata ka jawab sa kuble ya pi baro kiba la page nadu menne ya kanika jing ya kren ka chani halor kanika film lengkar ka kentin lengkar na abangi ngap tanya kentin la se baro nangi ngede ki khasi ki ba page ya kanika interview ka jangi menta kasmi ya kanika film la ka story kan dei nai ba kyntiew handai longi la pen ba shu kan te kanika story hi ka dei be long ka dei ka jing mudur kadai ka bang ngasumudur bat ngayo i ba nang pen bahas susu namar bang ngayo i ya kanika jinglong jingman ka ba hakini kisngi lese long ya sharum shaneng kam iaki kan thai ne ki shenrang ne long kam long steve shu ta laba long kam singan shu kan ngamut pan ong namar balai ki la jelai pelat ka jing sniu la bandai udrox ne ki ba long kala jelai khamtam hang ne asor le ngi lating ban yad marway te habangi perkhada kita ke kantin lengkar kemudian kala theulut ke yang tu lengkar kemudian lese tang bang yong lengkar kemudian kala bun ka jingmut haka ketin khasi te kata hi bat kata ka story ka yade be shaphrang kanika jinglong jingman jong kanika jala jongi te komngiru ya ki artis ki jongi
kum khamtam ya i aktor jangi i walbon man song te kai ka ba script ka demand ba iya i ba nak laban dai long long ni make up kaya kata ka style lang te boss long in make up ba long kum ba dai kum boss lan dai ba in ak long in ak romantic long ni batai ya i bakan long roman te la dai snowsi ni batai ba in ak kata ka do snowsi te kata hinga kamu director nga kwa ya ki artis bakin long ban dakan jinga tre shitom bakan jinga tre lang long ngilala akan ban pen urlong dia kata hi henry nganong gumno nganong ba kata bro hangi tinggi singo bakal abiang nama bangnya de kinong shnamo henry ngintip pade ya kajing pet pade jong ki ba along kampat biang ne kala biang ne ngintip mo te na kata kadao ngong ya pi baro ki ba bas ngo bahawan kyrshan kan kumba pila kyrshan yang ya YouTube dere te one sa cinema hall nomor ba one page sa ai yang ka feedback long ladak ong kambiang ru ong biang ladak kambiang hai ka duna ru batai bet ngakum u director nga pediang sngo bahaya pi mo renga kwa na pi ba pin comments ya kane ba kalong kumno nomor ba ngakwa ken ban presitom ban penbiang ban yakai ke ba pikwa ngakwa ban ayak ta ba best ken na ban tanjong pi ba piru pin hun mangar ngaon hun katahi kadai ka jingkwa janga te to setengah sibune mo ila yo sngau mo na kaliang jong i director ila pen sngau mo pa shaphrang kan ka jingmut jong ka lengkar ila shai hi ba ka jingmut kamut ayu kata tin lengkar mo namar ba habangi perkat kata tin lingkar kemudian soto mo along no kumo ong grung greng ne along no bom bait bom balong bom don disiplin lane balong balong khurmur along le se la banong ta mo te ngin pit ngin sakhi ngin ke kata ka jingmut basisha jong tin lingkar la ka film ka ban pri mo la ka dei thau ya ka live jong no ne le se la ban thau ya ki khun jong no le se ban la ban thau ya kumi kpa jono lani yamano mono lese kidon gijing tengku mo habala penmi apo ka film de lese laban tengku personal yeno room lese ka film laban lane kata tamalong ngin pek ngin sakhi gen ka kata ka badon halendet jong ka film lengkar mo te kata hi ka ba i director i kwa ban pensno nang ta mentangin point no kindiat sa i badai actress jong ka film mo i abanong klau bad iba welbon te kum pi bala experience ni ka kam kom kita ki puron la ni kom kita ki teng shop mo the pin se pi ju i haki wei ki jaka haki wei ki state haki wei ki film industry la wadong mo kom ki film hindi la ki film hareng habang yu i ya ki aktor aktris along kom ki celebrities mo ong no te teng hang ni po gejat bru jong ile se ki bru ki paso thu ya kata jingmut la ni kimpat le singi ong kimpan respect mo namar kat man ki aktor ki aktris ki don la jong ka respect mo kum mangi ki pat ba ni hapan long ta ken long bangin ai ka ta respect ki le se kan kham sultanat mo nam ta jong ki te kai ga try ka jing yu i jong pi try pi don em ka ta ka jing yu i jong pi ba le se suki hadin habut mo hapo ka jaitbynriew jong i la ne po ka jala ka jong i kita ki puron la ni ki teng shop mo kita ki aktor aktris kin long lam kum balong ni sa kiwei pat ki ri la ni sa kiwei pat ki film industry la ni kiwei pat ki jela nakan yang jonga te ngasutu ba nada ni treshikdom bat long ni pendon kam hau ya kasap ka ba ublei ula ai hangi bat long nada kum ka sarkar ka pei ka khmi ka harap lang yangi ba kani ka kam shna film hi long kan barang mi kisngi long kanang yat kanang kiew shajram ma ti ka jingi jong haru akrmen ban don ka jing kermen ru ba long ba insala kan ban long lang kum ban long kiwei long haka jing siu kum yangi ki artist ru long kila ban siu ba long ni ru ladang ngila la ba ngin kamai ja im ja na kani ka kam kemut long ngila la kan bangin fokus mo haka di ka kam ndai ya ka ba menta te long ba ong bangin shutri bitang ini te ngimpat ni tray menta long namar bangi don kasab bangi sngewtynnad i interest long i smart mo ban tray ndai ban ong bangin khmi lenti be bangin chi im janang ni tingin patla ndai da ka jing yo sngo ya kani mo ki pai baru ki sngo ka sarkaru ka sngo long ka sarkaru kan ni ai bar ki pai baru dong kin sngo thu caka bakin kyrshan tang ya ki bar mo bar jelai ki brio kum baki kyrshan lagi film body buat ki film parang long kin island kata ka jing kyrshan kan yangi ki
para khasi paradoh parasnam tidak kabangi ya teli kawai te nga kermen ba insan dong kumanong nang kiwei ma insan dan nang kain kata nandangi nak long kumanong nang kawai te ngomot insan yo ang tak respect ko ba kiwei ki aktor Bollywood ki aktor parang ki dan ki yo kata respect ma maseng mi maki te ki respect bahagi bereu kila itu kita blot te yang hero ikan meski suki kalong ko tahi Rasa. Ya ba welcome pat tidak ni ban alo ya ba. Pisau kum. Kumtai kum lakrani aba mo lada kadai kumtai lada ka sarkar ka pai khamat hite ka bankong ka ching I chonga te ka holi ka bangino kamane po mikalaya te namar ija mantai ngi nang penongkam betang gawe ka hol te po biju te so ka ba kam de hiru khasi kadai chong ki banabar te kat ka ba ong maki tharai ngi haban kong uiki te kata bom lai ban long te lada dehi ber ka hola jong tolong tharai ka kamperi tharai te kalong ru kchingkar khu mo lada ni ka jalam khalaya kan yo onai ka hola jong te kalong kchingkar khu bat kum ka platform na kam ta ki riudon sap ki kinsamla namar phi ha ka kam film hi mentang sto kam desh phi kam desh ka kam kai ngalaya mental arsnem tam te lada klamdon hi ka sap imla ban le atau pin payam ladam don kasap imla ban yam man ladang hab ban reki imla ban reki klamdau te kata hiken long kadai kasap bai ble te kaching tristomi bat kaching yasha te kawan rayu so jang kaching chom te nakaliang changa kum tai nga keduru moi ki parasnam ki badon ya kasap ba kim dei ban la ran bat kim dei ru ban peje kiwei namar ba ubriu hi umbiang lot ubakla baji te ladang shupai tang kaching bakla te kam impoi si seru tinggi don kami kaching aimen sim te kan kyntiew mo ya ngi bat ya pi baro ki kinsamla te ka sabiru kadai gawe ka spa ladang nang hi ban penuh kam hok ya ka te tangatahi